don't like Khasi. I don't like Khasi. I like my boyfriend Dkhar. Really? Chill, chill. I stay in Bangalore. Chill, chill. I stay in Bangalore. I like Bangalore because I don't like Khasi. Chill, chill. Okay? Chill, chill, chill. Okay, baby, no problem. No problem. Okay, baby. Ka Khasi Students Union Bangalore Unit ka la shim khia halor kawei ka video kaba la saphriang ha ki rynsan social media, ha kaba kawei ka samla kynthei kaba la pyni ba ka shongkai ha kawei ka kamra bad uwei u shynrang u bym dei Khasi ha Bangalore da kaba ong, "Ngam itynnad ïa ki Khasi, I don't like Khasi. Nga itynnad ïa u samla bym dei Khasi Dkhar, nga sah ha Bangalore, I stay in Bangalore." U Bah Rymphang Nongsiej, uba dei u President ka KSU Bangalore Unit, u la ïathuh ba ka seng mar shu ïohi ïa kane ka video ha ki rynsan social media, ka la shim khia namar kane ka jingkren jong kane ka samla ka la ktah ïa ka jaitbynriew bad ïa ki samla kiba sah ha Bangalore. Haba ngi la pyrshang ban ïakren ïa kane ka kynthei, ka la pynmap ïa ka jingbakla namar ka la kren shongshit, hynrei ngi la phah pynmap ruh ha ki social media ïa ka jaitbynriew, u la ong. U la ïathuh ba ka seng ka dap da ka jingsngewsih ban ïohi ïa ki samla Khasi ki kren kum kito ki ktien ïa ka jaitbynriew haba ki sah sha Bangalore. Shuh shuh u la pyntip ba ki Khasi kiba sah ha Karnataka, naduh kiba trei ne kiba wan pule, ki don palat 10,000 ngut tam, hynrei haduh kine ki sngi ym don ba pynjah burom ïa ka jaitbynriew lajong, namar kiba wan trei bad kiba wan pule ki im tipsngi ban pyndep ïa la ka jong ka kamram. Hadien ka jingtuklar ka KSU, kane ka samla ka la pan map noh ïa kito ki jingkren beiñ ïa ki Khasi bad ka la kyrpad ban weng noh ïa kito ki video kaba la dep saphriang ha ki YouTube, Facebook, Instagram. Ha ka por ba ka pan map ka la phla ba ka jingpoi ban kren beiñ ïa ki Khasi ha katei ka video ba la saphriang ka dei namar ki don ki samla kiba kren da ki ktien khlem akor kaba la pynlong ïa ka ban kren ïa kitei ki kyntien. Sa shisien pat nga wan pan map biang da ka mynsiem kaba sngewrit ba nga la kum kren tohmet haduh katto katto ïa ki Khasi bad ki jaitbynriew lade. Kiwei wat long lem kumba long ma nga. Sngewbha shuwa ba phin kren ïa kino kino ki kyntien hap pyrkhat arsien khnang ba kan ym babe ïa phi hadien. Kumjuh ruh nga pan map ïa ka seng KSU ruh ba nga la kum kren kumto.